ban jop napoh kine ki lai tylli ki constituency ha kine ki elections MDC, kaba ka result kan long lashai. Balei nga ong tang ïa kine ki lai tylli ki constituency? Namar ba kine ki lai tylli ki constituency ki dei ki ba la paw khmat bha, bad ruh ba ka jingïakhun kan long kaba itynnad bha. Napoh Mylliem constituency, ka jingïakhun kan long kaba itynnad bha, namar ba ka seng Voice of the People Party, VPP, lyngba i Kong Aibandaplin Lyngdoh, iba la dep ban ïakhun teng ïa ki elections MLA jong u snem 2023, bad kumjuh ruh na ka liang jong ka seng Congress kaba la pynïeng da uwei u samla rangbah ïa kaba yn kyrshan tang eh u MLA ba mynta jong ka seng Congress, Bah Ronnie W Lyngdoh. Katba napoh Mawlai constituency, ka jingïakhun kan long kaba itynnad bha, namar kin don ar ngut ki riew rangbah kiba la paw khmat bha, kata Bah PT Sawkmie, uba dei u ex MLA, ex MDC, bad kumjuh ruh u Bah Teiborlang Pathaw, uba dei u sitting napoh katei ka constituency. Bad hangtei ka constituency, ka seng Voice of the People Party, VPP, ka la sei da u samla rangbah ïa kaba yn kyrshan tang eh da u MLA jong ka seng VPP, kata u Bah Brightstarwell Marbaniang. Napoh Nongkrem constituency ruh ka jingïakhun kan long kaba itynnad bha, namar ba u kyrtong jong ka seng Voice of the People Party, VPP, kata u samla rangbah ïa kaba yn kyrshan tang eh da u MLA jong katei ka constituency, kata uba dei ruh u president ba rangbah jong ka seng VPP, u Bah Ardent Miller Basaiawmoit, un hap ban ïakhun tang eh ïa u sitting MDC jong ka Nongkrem constituency, kata u Bah Lambor Malngiang. Hadien ba la dep ka jingïathep vote, ka la mih ka jingai jingkheiñ na kita ki nongpeit pyrman. Bad katkum katei ka jingpeit pyrman jong ki bad ka jingai jingkheiñ jong ki, ba napoh kine ki lai tylli ki constituency, kiba ka jingkheiñ jong ki lane kata ka target jong ki ba ka seng Voice of the People Party, VPP, na baroh kine ki lai tylli ki constituency kiba paw khmat bha, ka seng VPP kan ym jop tang shi seat napoh kine ki lai tylli constituency. Ha kaba napoh ka Mylliem constituency, ka jingai jingkheiñ jong ki ka long ba kan jop ka seng Congress, katba napoh Mawlai pat yn jop da u kyrtong Independence, kumjuh ruh hapoh Nongkrem la ai jingkheiñ ba yn jop da u kyrtong Independence ha kane ka MDC election. Hato kane ka jia shisha ne ka dei tang ka jingpeit pyrman jong kita ki nongpeit pyrman kiba la shu ai jingkheiñ? Hynrei wat la katta ruh, to ngin ïa ap ïa ka por, namar ba lashai ka sngi ka la dei ka por ban ñiew ïa ki votes. To ngin ïa ap beit lashai ka sngi, hato kane ka jingai jingkheiñ ka dei ne em.